Thany Shinrod kabakdup ikisantali kishnong hapo ko West Castle District bakuntub ya kishnong Tlon Jajew Port Jalay Maujinlang bat Shinrod bat kabadan kumba katsan spa ngot kinong shnong kadai ko wenek shnong ka bamad gijing hakaba mental kumba South Nem katai ka thany kam shimla don satyai ka boarding electric hakajing jurip jung kilar pathai ko bor kabadang shan la sakhi bagatai ka thany hadu menta kadang mad gijing shongdum war la jan man ligi jaka kila don ni ki posting electric halor ka ne ka benta ka sinjuk kinong sinchar shnong hapo ka shatri jong ka joint action committee sam shnong Shinrod area kila pan pau gijing binyo ko bajuri ka office jong tanat MECL nong stony division halor ka jung bomla ban penyo boarding mentala South Nem kanthi hal kini ki South Nem tam ngilama dari jing Songdum nama hakijing traitor ti jong ka office MECL pada hakijing traitor ti ki kontraktor hakijing yo i jong i komisionong ngakan mau House Nem ada sipo ngilabu jing tho cha jong ka MECL nong stone division nang ta House Nem arja khatar mu dang laibu biang ya kijing tho ka bakhadu ngakan mau House Nem arja khatsau ngilabu kijing tho te halor jong ligi light ligi jing tho cha ka office nakaleng jong office kila pha ya kinong tray bat pentre ya kene ka light lengba jong kene ka scheme RGGVY te nadu bala de pentre ya kene ka light hang ne ka chnong jongi ngilayo mat ya kata ka jing shai kumba lai sau banai hadin nang ta nadu ka lai poeterik mat arja kan riu ngiladu biang ya kene ka light ad sha disconnect biang te nakaliang jongi ngimtip nak ka daw bala disconnect ya kene ka light hadu menta mene kam don su ta ka light kam don su ka jing shai te nakaliang jongi ngimat sipun ki jing kam tam ki khana school nang ta ngi don ru hang ni ya ka health shop center ke ba kimla ban tentre kam lada klem ka boarding electric te nakaliang jongi kum ki pai ba nong song snong ngi da karpat ya ka sorka ya ka office jong executive engineer jong ka nong stone division bas ngubha da ka ba burong ni kerpat bas ngubha ban chna no ya kene ka lak ye jong hang ne knang bangi ro ngin yo mat ya jing sai kum ba yo mat ki we ki chnong ki thau ki bodon hapo jong ka West Castle District